kami wei ba nya kali bat bakamai kali hakini ki jaka ki ba hapan yat leng ba kani ka surak kisau kumno halor kani ke jing slam ba ke jing bemla pendap su lanu lanu kani ka surak so jenjar siapa saka pemai kali jangan kuat ya bagan kan sim kan kit clear mah kan pendap koloi mah ya kan ka surak ni te boro iba jenjar nulit wes kamtam ki ba syong basa sani mah dong ki siam jing kin ba kalong ka surak kom nek pom palat mah Sagarta ka hostal ko don sani tolong ka tang ni ka surak teng ka lawan ka pum ka jebok mau ba ki bayat bayang ki ba nong snong hapok kani ka dong ka than ki hapan ya bam pum pan ka ski pat perkhat lam tam ya gitu ki briu ki ba syong ki basa harup surak kat no ka jing saja pat kanu ka jing ka jing jenjar ka jongki pat ngite bro ba kani ka lenti nanong mensong banlej hapok ni grim hospital bat ki briu ki bayat bayang kani ka surak kim juduna ya ka dagi hajar teli ka ki kali hapok ka sisngi te ka ai ka panjia ya ki pat ba ki bayat bayang kani ka surak bat ka ai ka jing ma ka jing kerpat jong ai pi ki pat ba nong snong kalong ba siapa ban ya share ya kani ka video hadu ba kani ka jing pen snau ka jing jong ki pat ba kan poi sadu ki tolong skor jong ki he sarkar hau minister in charge jong ka PWD route hau chief minister jong ka jela kena bakin le kam kloi batkin wanra solution na benta bayadai batkan ne namar ba kumno ka surak ka ba hadu ban simpor daki license bat kani ka wanra jing ya ki pat ba nong snong bat ki pat ba ki bayat bayang hakani ka surak ki kena skor ki bayat bayang hakani ka surak don ki hapan yat ka jat te na lor ba shit hapor ba wan school na lor ba bam pum kat ni ke jing rban pum te ka ke jing ma bat ka ke jing jong ki pat ba nong snong te ka ke jing kerpat jong ka long ba minister in charge jong ka PWD route chief minister jong ka jela idai ban simkhia bat ki dai ban sngap ya ke jing ut ke jing nam jong ki pat ba nong snong namar ba lengba kan ni ke jing bam pum baman ka sngi jong ki pat ba nong snong kawan ra jing ma hadu kata-kata ya ke jing kot jing khia jong ki pat ba tam ya gitu ki baterai yang ni postal mi na ying da ka wei ka dress ka ipu iping iternat handai dala poe jing trai la kala siri kala tangau bar mi itu su tang ka dur usnyu la ai rong hi te amdai bangi om ba complain ya kata handai ka ka jing ka long ba kawan ra jing ma ya ka kot ka khia ya ki pat ba ki bayat bayang nang ni te ka jing pat ka long ba ka sarkar ban sim khia bat ban pendap kham kloi ya ka ni ka surak khnang ba ki pat ba nong sinong ki badiyat nang ni ka surak kinemat ya ke jing jenjar ke jing saja te namar kata lengbakan ni ka video nga apil sang lebat nga kerpat kidai ban sim khia mardor na ka beta ke jing jenjar jong ki pat ba bayat bayang na ka ni ka surak bat jong ki pat ba nong snong ki bahap ban yat lenti man ka sngi na ka ni ka surak blai sibun